Kum ka Jingpynkhuid ek Jingwan jong Sngi Krismas. Kabagi khun Kristan girakhe hasit lup ka perthei ban kenmau yak ayom jong Jingwan longbriu ukun ublei u Jesu Kris. Kaseng samla Shnong saat lengdo ha ka arpulai terik unok pra arjar arpsan kala penlong yak Jingpynkhuid Shnong daga jing bynta jong samla Shnong kanek Shnong saat. Kabala long ru ha ka jing bynta lang jong kipai ba Shnong. Hagane Sngi lawan ru baning bynta daga presiden jong seng rawa ka kong bala kentiu umba badru kidikot jong seng KSU saat unit kibadehi ki samla jong neng Shnong kibala ai sngewbha haru dek desbin lani ki jika penlang nyot jaga seng samla Shnong kenang bon yo penan kam hapok neng Shnong naga bynta ka khud ka subah ki nong ilam jong seng samla Shnong saat lengdo lengba kane ka khubor ki ai ka Jingpynkhuid sya barok ki badun bynta ha kane ka Jingpynkhuid Shnong badah ju por ka jing ai Jingpynkhuid Krismas ya barok ki paiba ha keleng yang ini Jingpynkhuid Shnong jong seng samla Shnong saat lengdo lailam hido presiden ke seng samla usamla lambor nong si ha ki jing itilang batre shit ram jong ki samla Shnong.